Ba 11 ba la sdang ïa kane ka jingleh burom u Khrist u Syiem ha ki snem 1956, ka daw ka long kumne. Ha por ba sdang jong kane ka century 1955-56, ngi sha Ri Khasi Jaiñtia te dang long ka khlaw. Mo, dang long ka khlaw ba mutdur kane shnong Lumkynjoin te, ta ki snem, trai don tang ki shrieh, tang ki tnga, tang ki ei, mo, ba don briew re. Hynrei sha Ri Phareng ki la nang la stad naduh mutdur kum ka Rom lei 2000 snem mynshuwa ki la nang la stad. 2000 snem mynshuwa ki la tei ki jingtei kiba heh. Ki pyramids la tei 10,000 snem mynshuwa. Mo? 10,000 snem mynshuwa. Te ha u snem 1926 ki briew ki la sdang ban long secularize. Ka mut ban klet ïa U Blei, ban wad ïa kiei kiei kiba kynja pyrthei. Jaka ban pynlong syiem ïa U Blei, ka mih ka communist ha Russia, bad sha ki ri Eastern Europe, nangta China bad kumta ter ter. Communist. Ka mut aïu communist? Um ngeit shuh ïa U Blei. Ym don Blei. Te kaei kaba jia nangto, katba nang haba synshar ki communist, ka mut ba kim shah ïa phi ban mane Blei. Kim shah ïa phi ban ong u Khrist u dei u Syiem. Kim shah ïa phi ban leit jingïaseng. Khang lut ki ïing mane. Set phatok lut ki phadar. Dei u Pope John Paul bad Ronald Reagan ba pynkhlem ïa ki ri communist shapoh Russia bad kumta ter ter. Te u Pope Pius ba 11 u sdang ïa kane ban ong long live u Khrist u Syiem, ba u Jisu u dei ban synshar, u Jisu u dei u Syiem, u dei ban synshar ïa ka pyrthei, u dei ban synshar ïa ki ïing ki sem, u dei ban synshar ïa ki dohnud jong ngi baroh. Namar u Khrist u don ryngkat bad U Blei, U Blei u nongthaw, u la thaw ïa nga ïa phi. U Khrist u la pynim ïa nga ïa phi. U Khrist u la siewspah ïa nga ïa phi. Te ka hima jong u kumba ong mynta ka sngi ha kane ka gospel, ka ïapher na ka hima jong ka pyrthei. Ba kan ym kut lano lano ruh. Ki hima jong ka pyrthei, phi tip, ki neh shi 200 snem, 200 snem. Ka Turkish Empire ka neh haduh 300 snem. Ka Roman Empire kumba 300, 400 snem. Babylon Empire ka neh kumba 300, 400 snem. Hynrei hadien kata ki jah lut baroh khoit. Phim lah ban mutdur. Ka Rom, kita ki shipai ka Rom ka synshar ïa ka pyrthei baroh kawei ha kito ki por. Mutdur ha kata ka por ym pat don light, ym pat don ki engineer. Hynrei ki leh kumno? Da phi leit sha Rom phi i ki jingtei kiba heh ba heh, khlem pat don cement. Ki jingtei kiba ki stad scientist, engineer mynta kim lah ban pei phang. Hynrei to ki briew ki la stad bha naduh kato ka por. Ki Egyptian pynthei pyramid 10,000 snem mynshuwa. Phi la leit mynta ki pyramid phim lah ban mutdur. Ki briew mynta bad ryngkat bad ki kor ki bor kin ym lah ban shna kito. Kito bad ki maw ba heh kham palat ïa kane ka duwan. Kumno ki tei ki jingtei kiba da ki spah feet shajrong. Ki la stad, hynrei kito baroh ki la ïap, ki la khlem. Ma ki hima Khasi jong ngi ki khlaiñ shipor por khlem. Hynrei ka hima jong u Khrist kan ym khlem lano lano ruh. 2000 snem ka dang ïaid shuh shuh. Teng teng don kum kine ki communist, teng teng don kum kine kita kiba ïaleh pyrshah. Hynrei ka hima jong U Blei kam ïaid. Te na ka bynta u briew ba pynlong ïa u Khrist kum u Syiem, un sa ïoh ka jingsuk ka jingkmen bad ka hima jong u kan ym kut. Ka hima bneng, ka hima bym ju kut. Lada phi leit sha Rom mynta, ha khmat jong ka Basilica jong Petrus Bakhuid, ka ïing mane kaba heh tam ka pyrthei, Don uwei u mot ba ki khot kum obelisk ba jrong bha. Ki wanrah napoh Egypt na. Kyrpad ko Trai ba ngi kiba sngew khraw kaba kohnguh ïa ki hukum jong U Khrist U Syiem jong ka pyrthei, ngin poi sha ka jingim bymjukut lem bad u ha ka hima bneng, ba im bad synshar junom la junom. Trai u don ryngkat bad phi. Blei ba don bor u kyrkhu ïa phi, kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Khie leit suk, ka Mass ka la wai.